Kublai api baro hakani kapor ki para ki henmen ki pralok prajor ki para bangai ki ba hautra jisu ki para bangai nagi jinget ki ba pher kat ki ba yo steu ya kani ka khubor na ka tin ka jong play hakani ka YouTube ka TS Gospel channel ngai kublai api baro haka kerteng kabadan bor kabakrau bor kabapang kabatiang tam kajong try kandat jang Jesus Christ kum unong suspa bat unong penim janga bat jangpi kakubor haka ni kapor kabangakwa ban pensneu hapding jangpi syapang kayeu bamlem kinong Europe bat kajingka yaki sipeu hima mekus immelio bat hakmi kadur play kabakrau kane kadur play kakli jongka kalalong da kaksiar banala kasadem bat kiksangti jongka da karupa kakpo bat ki ibong jongka da karnong kikcat jongka da kanar kislajat jongka sibenta da kanar bat sibenta da kadeu bertha melio itat onda laklau om da kakti yawei umau ubala sho ia kata ka durplay na kislajat jongka kibala long da kanar bat ka deu bertha bat ula pelwet yaki bat kumba melio i ya kislajat pat ki sendriajat sibenta da ka deu bertha unong thau khiu bat sibenta da ka nar karu kalong kahima kabalaya pat bat kumba ki semria jat kilalong sibenta da ka nar bat sibenta da ka deu bertha kumta kahima kalong sibenta kabaklan bat sibenta kabasron te hakisngi jong kita kisim ublay ka peneng un penyeng ya kahima ya kaba om pendu lanuru hanre kan pelwet pat kan bamdu ya kini kihima baro ong ka kitab udanial kalenong kabaar hakmi sau marat ubasau uba iting bat uba donbor bat uba klan sikadee bat uladon kibniat nar kibahe bat uladon si peuteli kiring ngalas dang perkat sapang kita kiring bat hakmi lapia apdeng jongki sakawai pat kareng kabarit hakmat jongka lai teli na kita kiring kiban nengkong la putno na kitit bat hakmi hakane gareng ladon ki khmat priu pat ka sentur ka bakren ya ki bakrau ngalakmi hadu balabu ya ki khet bat wei ubana men hendai kulong ubala song sinsar uta umrat khlau ubasau ulong kahima kabasau haka khendeu kaban long kaba pher na kihima baro bat ban bamdu ya ka khendeu baro kita ki sipeu teli ki reng nagane ka hima sipeu ngut kisim kinmi bat uwei pat unmi hadin jongki uban long uba pher na kita kiba mensua bat unjob ya laingut kisim bat unkran kiktin kiba persya ya uba hakli tam ong ka kitab Daniel kalenong kabahnyau bat ngalo i ya umarat klau uba kiuno nakaduriau uba don nyau kikli bat si peu kiring bat halor kita kiring jong u si peu kipensngiat bat halor kita ki kli jong u ki kerteng ka jingkran ben blai
Teuta ujak cokor ubalong usoitan. Ula IT u yaka bor jong u. Bat yaka khet jong u. Ba yaka bor sensar bakrau. Te barok kawai ka perthe. Kala sniau plai yau tau merat klau. Te kila ya menidem yau tau merat klau. Te la ai u ka sentur ka ba yalap yaki ki bakrau. Pat yaki jingkran ben. Blai ong ka kitab uyani senran naka kitab jingpen pau lenong ka bakhat lai. Kita ki heniu ki khli ki long heniu ki lum. Bat kita ki sipeu ring ya ki ba melio i ki long sipeu ki sim. Ki bom pat som lapdiang ya kahima. Hanrei ki lapdiang ya ka bor kum kisim ya tang sipor lembat utau merat klau. Kini kila don kawai ke jingmut te kila IT ya ka bor pat ka bor sensar hauta umarat klau. Ong ka kitab jingpen pau khat neu lanong kada khot ka ban neu bat ka pra. Kini kisau teli ki jingsot haneng kilong na ki jing ya thu lupa bayadei bat kane ka jing puson jongi ya ka Europe palapen teli na ka benta ka jing puson benia don kamban pule benia ya kilanong hi baro kadur play baus im Nebukadnesar ulio i ka kren ya kisau ki himaba bakrau kahimak siar katheu ya ka Babylon kahimarupa katheu ya ka Mid Persia kahima renong katheu ya ka Krik pat kahima nar katheu ya ka Rom ki artli ki chatnar ki theu ya kahima Roman balaya phia hapding ki balen bat Valentinian nadu kasnem laispa andripusau hadin ukris kisipeus sendria kumjuru kisipeu ring hakini kijing ya thu lupa ki theu ya kisipeu hima balapan ya serdok lang kiban mi apo uput jongka hima Roman hakini kisngi pakhadu kahima Roman kala prapom hakas nem sanspa nrupeu hadin ukris yakani ka ju kahima on penki im thamai pat hakini kis nem bakut jongkarta umau yau bala kantho ulong ka snop symbol yau Mesia ukris uban pendep lut yaki bor baro bat u ban penyeng ya kejing sensar bajanai ka hok ha ka perthai sitelup lakhot ru ya u ubana men barim ka batheu ya kejing long bom jikut ka jong u how Daniel kalanong ka banyeu ngipule ya kisau ki jaj merat klau kini ki theu ya kisau teli ki himaba ka Babylon ka Mid Persia ka Krik bat ka Rom umrat basau ka hima Roman haki por basadin jongka ka de sipeuring ne hima bat nakini ka mi kata ka reng barit unong sensar ubakla man kraubor uba pendem yaki wepat kisim udonru kabor ban pengej handrei uban longru palat liam haki jingkren ben belai ulong uriu persyak belai palat ban yaunu uno baro haka history ubriu badema u ukris lamler ulong utau merat
balakren haka kitab jing penpau khat lai lanong bat khat niu lanong unlong uladu merwei uba haki lais nem siteng jong kapor bakut un sensar ya kapertei da kapor batrim handrei on job thiau ya u dau tau mau utra Yesus Kristus haba un wan pai pat sakapertei hagabor bat purom bakrau kihenyo ki kli umrat klau kihenyo ki lom ki theu ngingit ya kan nong ba rom kan nong ba kihenyo lum karom kalaju long kan nong ba jong ka hima roman hendai ba on pen khi impat ya ka kum kan nong ba ki sipeu hima balapan serdok lang haki ni kisngi bakhadu mentang yo i ya kijing nang sandur ya kari Europe batang kawai hau benai mat khat khandai spa san phunyo kinong san hima na ki neu teli kiri kilaya shem harom bat kilaya san ya ka soskular bapensa histori ka balapan kha ya ka yeu bamlem ka Europe ya ka ni ka dolir lakhot ka jutang ka Rom kani ka yeu bamlem ka bapau perthei sisa ha u January house nem khat khandai spa san phupra kalale sibun ban penyeteli ya ka khai pateng ha kani ka ri bat penduru bon kiding penkyang hapteng kiri baya long de khot lang kani ka sing panban kala sange hakis nem khat khandai spa nriupeu u president de kol jangkari fran ula kantat arsin ya gajing pan long de khot kari bilat ha kani ka yeu bamlem ndre hadin ka jing yap no ude kol badda ka jing kelut jing mut u president Pompidou ban pediang ya kari bilat pat panteru ya ka bor bat jing teli bakham krau jong kari Europe kaseng kelas tangpat ban ya sapra kihneu teli kiri menchua kilong ka Fran ka Germany sapngi ka Italy ka Holland ka Luxembourg bat Belgium lightly ki weipat kiri bala pan long de khot kilong ka bilat ka Ireland bat Denmark bat hadin kapor baslem jong ka jingya tuklar ka bat thau an bat walam yakini kiri hapo kijing don kam jong ka yeu bamlem bat hapding yaki shakani ka seng ha ubnai khat khandai spa new peu lai kumta ki yo i menta yakari Europe ba khandai hima kari Norway ru kabala panlong de khot hakato ka por daga jing jit upai ba klarai bansa shua sabar le se sipor kari Chris menta kalawat banlong de khot balakmi lenti ba kiwe patru kiri kinya so de khot shan bat kani kaseng le se ka Portugal ka Sweden ka Spain ka Switzerland bat Israel hau benai ya yong khat khandai spa new peu kari Israel kalaya san kum ka jing menjur bakan salong de khot hakaseng hadin habut balapet ya kani kum ka jing jam bakongsan sha ka jing long de khot jong ka Israel hau benai Oktober khat khandai spa new puar ki khli jong kini ki khandai hima kila pelong ka dorbar khli
hanong ba Paris. Ya ka jing ya per jing mut la itu apdeng kinong ya lam. Ka friend kum ka jing ai nuksa. Ka bat baka day ban long tang ka jing ya serdo hima basenjor. Kat baki weipat kinong ya lam ki IT. Ha ka Europe. Ka bateli. Ha ka sanyhima. Kumcu kum ha ka khai pateng. La kataru ha ka bakut ka dorbar. La penmi ka jing penbena ba ka jing temulang jong kini kinong yalam. Kata ka jing pelong ka wei ya ka Europe. House name kat kandai spa prapeo. Kani ka seng Europe ka don ya ka konsil ki menteri. Ka dorbar tauan ka Europe pat ka kasari bisar. Kani ka jutang ka Rome. Kam syom la. Kre kendon ya ka no ka ri balong dekot ban. Klat no na ka seng. Ka jinglong dekot ha ka ni ka seng ka theu palat. Ban ya tang ka penpa ha ka kamai ka jit. U profesor hal Stein u balong presiden la si peus nem. Bun sin u banjur ba ka jing temu ka long ka jing teli. Ha ka sanyhima kumju kumba ha ka khai pateng. Layo idur lupa ya ka bor hima pertai radba ka bala banlong. Ya mentahi kinong ba ka ni ka seng ka long ka Brussels. House name kat kandai spa new peu ya u friends ko Maria Malfatti unong Italy lathung kum u presiden jong gani kaseng kajing don u briu hapo kini ki kandai hima hakatu kapor kalong tam ya ka arspa san peu million kaumut arpeu san klur. Kadon kaspa hadu henreus pa san peu billion. Haka tengka Amerika. Bat kajing penkre tengka pelut cisnem hadu sau billion. Haka tengka Amerika. Don sau teli kajing temu bakut apa kani kesing. Kabanengkong kajing temu jongka kajing pen teli ha ka khai ha ka pateng ka kamai ka kajit kabaar kajing pen teli ha ka tengka kumbangi tip ba house nem khat khandai spa new peu ya ka plan la pen kre ban sna tang ka wei ka tengka hapo jong ka seng kabalai kajing penteli haka sanyhima sima haka pertei kabasau kajing penteli ya ka bor sipai ka bakentup ya kitiar ya pom bakongsan paro kajing ya tulupa haka kitab jing penpau khatnyo lenong ka krenru sapang ka briu kabakrau ka kemi kinuti ya kani ka briu lanyeu bakalong ka niam Kristen balaput plak bat kan simbenta sibun hapo ka himarum kalong ka bason jingmut ban nyeu peu naga aspa naki briu jongkini ki khandai hima ki dei ki Roman Catholic ka office kli jongki niam kistan bayaso kawe ya ka WCC kamut World Council Church ru ka don ha Europe ha ka nongpa Geneva ngim ong ba kini ki khandai hima ba menta ha ka ni ka seng on kontup ha ka dur lawe jongki sipeu hima Roman handre ngingit bakata kalaya thu lupa baka jingya telilang haka khai pateng
kanyam kerkom pat kasan hima sima kanang yaj hadu mentah kat kum ka kot khubor daily Myrol jongga London hau benai march kat khandai spa new pawai ka jing wat babnia lanang penlong hapok kani ga yu bamlem yau briu berat ba haki benta barok un kelalong ladakin ya menjur hau ukenja ratba bala palat liam bakani ga seng kala ban penmi kala banlong baka jing hiardor haka tengka kabadon menta habarok kiri kayu bamlem kan penbor ya ka jing teli haka sanyhima sima sibit shen bat penlong ru ya ka jing pentai yau radba bala banjop ya ka jing kari Europe sibit shen ya unong sensar badon bor la ban khmi lenti ba unmi bat kelalong ukli jangka Europe baya telilang bat sen hadin un kelaru uladu nangkong unlong ubreu ka jingsuk bat uba dastat ban sensar ya ka khayi ka pateng pat jing ka sanhima sima un sekelah hadin syakale jubor bat khaddu yawai un pau bau long ba syong teli da usoitan lakhot ya haka bible marat klau Chris lamler boman breu kapop bat bon ki wede ki kerteng un yok ka bor halor ka perthei hadu lais nem sitting handai on penjot ya ha ka jingwan pat uji sukres ha ka ni ka yu bamlem balanang penyar ngio i mentai ya ka jing bom ya long kawai ka bakrau bat kini ki khandai hima ki kham pelut por bat la ki jong ki jing hapo la ki ri jong ki hakani hi kapor menta ka jinglong ka wei basisha kam ila long handrai nginget bakata ka jingkulmar bat ka jing ya pher jingmut hakiri Europe kan ya rap ha ka bakut banwanra yau Krislam ler syakabor ka Europe hi menta kamdon su kinong ya lam badon bor habau tau briu badai ban pau unmi un pelong kawai bat penteli ya kaseng ki hima Europe bat Roman European Roman Conference kumta kanika khubor kalong bat kala ru banlong ka bandang jia kumta ngidei ban yit bha bat ngidei ban tip ban sampang bha khnang bin long kita ki bala pen khre na ka benta ka jong try kan rat changi Jesus Christ doble un kar khu ya ki kentin ki balias nyau ha ki por un ai ki jingmut ki jonga ki jong phi bangin kham sai pat ngil long kita ki bala pen khre oblei un kar khu na ka benta ka borom jong ung yen saya kendu pat ha ki we pat ki por na ka benta ka borom jong u amen.